Shalor na ka sla duriaw, hapdeng ki lum jong ka Ecuador, ka don kawei ka nongbah kaba i kumba ka la shu sdien hapdeng ka khyndew bad ka bneng, ïa kaba la khot ka Quito. Ka kmie jong ngi ka Maria ka la jied ban paw ha kawei ka Sister Conceptionist ha kaba kut jong ka spah snem kaba 16. Bad ka la ai ïa ka ïa ki jingïathuhlypa kiba bun shaphang ka lawei, khamtam eh shaphang kane ka por bad ka juk jong ngi. Ka kmie jong ngi ka la kular ban pynïaid ïa kata ka convent tad haduh ki sngi ba khatduh hapoh ka kyrteng Our Lady of Good Success. Ki nong Spain ki la ai kyrteng ïa kane ka nongbah San Francisco de Quito, da kaba pyndon burom ïa u Francis Bakhuid bad ka jingïasyllok jong u, u banyngkong eh u ban rung bad ka Apostolic Mission ban pynduh jait ïa ki jingngeit niam blei thaw bad ban pynrung ha kane ka nongbah kaba thymmai da ka jingngeit Katholik bad ka jinghikai jong ka. Mynta ïa kane ka nongbah la tip tang kum ka Quito. Kane ka convent ka dei ka Royal Convent of the Immaculate Conception. Ka convent kaba nyngkong eh na ka bynta ki kynthei kaba la seng ha kane ka colony jong ka Spain ha ka snem 1577, katkum ka jingkyrpad bajur jong u Syiem Philip ba ar. Ban seng ïa ka u la phah ïa la ka jong ka para arkmie ka Maria Taboada ryngkat bad hynriew ngut kiwei pat ki founding mother na ki longïing kiba don burom bad kawei ka khynnah kynthei kaba dang 13 snem ka rta. Kata ka khynnah kynthei kaba dang 13 snem ka rta ka dei ka Mariana de Jesus Torres, kaba naduh ka jinglong khynnah rit jong ka, ka la ïoh ïa ki jingai sngewbha ba kyrpang na U Trai bad ka kmie jong ngi ka Maria, kiba la ïathuh ïa ka ba kan sa long ka Conceptionist nun ha kata ka ri kaba thymmai. Ha kata ka convent ha Quito, ka Maria ka la paw ha ka Mother Mariana, ka da ïathuh ïa ka shibun ki jingjia ki ban sa wan, hynrei khamtam eh shaphang ka jinghiran kaba khraw ha ka balang bad ka imlang sahlang kaba ha Ecuador bad ka pyrthei baroh kawei kan mad ha ka spah snem kaba 20. Kum ka lad jingïada na ka bynta kane ka jingeh, ka kmie jong ngi ka la hukum ïa ka Mother Mariana ban shna ïa u statue da kaba pyni ïa ka thik kumba ka long ha ki jingïohi paw. Ha ka kti kadiang jong ka dei ban don u khyllung Jisu Khrist, bad ha ka kti kamon jong ka don u crozier bad ki shabi jong ka convent. Kane ka statue bad kine ki jingmihpaw kin don ka bynta kaba kongsan ha ki por ban sa wan, namar ka kwah ba ki briew jong ka pyrthei baroh kawei kin leit sha ka ha ka spah snem kaba 20, ynda haba ka jingeh kaba khraw kan sa tap ïa ka balang bad ïa ka imlang sahlang. Ka kmie jong ngi ka Maria ka la ong, hapoh kane ka jingkhot, kane ka convocation, kan ai beit ïa ki jingseisoh kiba bha ym tang ïa ka convent, hynrei ïa ki briew baroh kiba la shaniah ha ka da ka jingngeit bad jingïeit. Namar kane ka jingleh burom kan long ka kut na ka bynta kita ki por, bad kan wanrah ïa ka jingpynim ïa kiba bun ki mynsiem. Hapoh kane ka kyrteng kan ai jingpyntngen bad jingpynkhlaiñ na ka bynta ka jingïaleh kaba khraw bad ka jingjop kaba khatduh ka ban sa dang wan. Ka jingshun jong u Soitan ïa kane ka jingseng kaba thymmai bad ïa ka kam jong ka kaba kan leh ha ka por jong ngi, ka la paw naduh kaba sdang. Ha ka por ba ïaid lyngba ïa ka duriaw sha ka ri bad ka pyrthei ba thymmai, ha u bnai December jong ka snem 1576, ka eriong kaba shyrkhei ka la khie ban pynngam ïa ka lieng. Ha kata ka jingleit duriaw sha ka pyrthei ba thymmai, ka Mother Mariana ka la ïohi ïa u bseiñ uba shyrkhei, uba don hynñiew tylli ki khlieh, uba pynkhih ïa ki um bad uba pyrshang ban pynngam jyllop ïa ka lieng. Nangta ka la ïohsngew ïa ka sur kaba sngew shyrkhei: Ngan ym shah ïa kane ka jingseng nongrim kaba thymmai. Ngan ym shah ïa ka ba kan neh haduh ki sngi ba khatduh. Ngan pynshitom beiñ ïa ka khlem sangeh. Nangta ka Mother Mariana bad ka kmie san jong ka ki la ïohi ïa kawei ka kynthei kaba bhabriew bha, kaba la paw, bad ha ka kti kamon jong ka ka la don ka diengphna. Ha kaba kut jong kata ka diengphna u don u sum uba nep, bad ha ka jingpynïaid jong ka kti jong u khyllung, kata ka kynthei kaba bhabriew ka la pynïap ïa u bseiñ uba don hynñiew tylli ki khlieh, bad ki phyllung um duriaw ki la jem nud biang. Kaei kaba ka Maria Our Lady of Good Success ka pynpaw ha ka Mother Mariana, bad kaei ka jingïadei jong ka Mother Mariana bad ka spah snem kaba 20? Kumno ka Mother Mariana ka la kylla long ka nongshah shitom, expiatory victim, na ka bynta ka spah snem kaba 20? Ha ka rta kaba 15 snem, ka Mother Mariana ka la rung sha ka jinglong riewniam, bad ka la shim ïa ka jingsmai ba khadduh ïa ka jingim jong ka jingduk, ka jingkohnguh, ka jinglong khuid, bad ka jingim cloister, ka jingim ba jar jar. 4 snem hadien, ha ka rta kaba 19 jong u snem 1582, ka dang duwai ha khmat ka duwan, haba ka la ïohi ïa ka tabernacle ba la plie, bad u Khrist u la mih kum ha ka por ba u dang shah shitom ha Kalbari. Ka la ïohi ïa ka kmie jong u ha ki kjat jong u, kaba tuid ki ummat mawkordor. Hato nga dei ban shah kynnoh na ka bynta kane ka jingsngewsih? Ka la kylli ïa ka Maria. Em, ym ma phi, hynrei ka pyrthei kaba sniew, ka Maria ka la jubab. Bad nangta ka la ïohsngew ïa ka sur jong u Kpa bymjukut. Kane ka jingpynshitom kan long na ka bynta ka spah snem kaba 20. Bad nangta ka la ïohi ïa ki lai tylli ki waitlam kiba la wan, bad ki la per halor ka khlieh U Trai jong ngi uba dang shah shitom. Bad kawei pa kawei ka waitlam ka don ïa kaei kaei kaba la thoh ha ka. Kawei ka jingthoh ka ong, ngan pynshitom ïa ka jinghikai bakla heresy. Kawei pat ka ong, ngan pynshitom ïa ka jingkren beiñ Blei. Kaba lai pat ka ong, ngan pynshitom ïa ka jingbrai thala bymkhuid. Nangta ka Maria ka la kylli ïa ka, hato phin aiti ïa lade na ka bynta ki briew jong kane ka por? Ka Mother Mariana ka la ong ba ka kloi ban aiti. Bad nangta ki lai tylli ki waitlam ki la kynriah na jrong ka khlieh U Khrist, bad ki la ngam shapoh ka dohnud jong ka Mother Mariana. Na ka jingpang bajubor jong kata, ka Mother Mariana ka la kyllon ïap, bad nangta ka la shem ïa lade ha khmat ka khet bishar U Blei, ba la shem ïa ka ba kam don kano kano ruh ka jingthoh dak. La ai ïa ka ban jied ïa ar tylli ki pansngiat. Kawei kaba itynnad, ka bym lah batai, kaba pyni ïa ka burom bymjukut. Kaba ar, ka pansngiat da ki syntiew lili bad ki shiah. Da ka, lada ka jied ïa ka, kan leit phai biang sha ka pyrthei ban shah shitom. Ka Mother Mariana ka la jied ïa ka pansngiat kaba ar, bad ka la wan phai biang sha ka jingim ban shah shitom kum ka nongshah pynshitom beiñ na ka bynta ki briew jong kata ka por ba la pyni ïa ka. Kata ka por ka dei ka por jong ngi, ki briew jong ka spah snem kaba 19, ka spah snem kaba 20, bad wat ka spah snem kaba 21 ruh. Ïa kane ka jingïap jong ka Mother Mariana la pynshisha da ki doktor jong ka convent, bad la soi ruh da u notary ne u nongmihkhmat jong ka sorkar ha kaba ïadei bad ki kot ki sla jong ka convent. Hadien 6 snem, ha ka Good Friday jong u snem 1588, ka la mad ïa ka jingïap kaba ar. Hadien ba ka la mad ïa ka jingjynjar mynsiem kaba jylliew ne jinglong thylli, kaba la ktah ïa ka met bad ka mynsiem jong ka. Ka la thiah ïap ha ka convent haduh lai sngi, bad U Khrist u la pynim biang ïa ka ha ka sngi U Trai Paskha. Katno ka jinglyngngoh jong ki para sister haba ki ïohi ïa ka ba ka khie im biang. Ki la pyrkhat ba ki la ïohi ïa ka mynsiem ba ïap ne ka rngai. Ka jingïap kaba lai jong ka, bad ha kane ka kynti ka jingïap kaba khadduh jong ka, ka la long ha ka 16 tarik u Jymmang, 1634. Ka la don 74 snem ka rta, bad ka la long ka abbess jong ka convent Conceptionist, ym duna ïa ka phra sien.